Sawai pat ukertong ka kun Nyotrap National Awakening Movement uba Shemsta Renja uba yakun nalaban mau prem konstituensi. Ulapai bentep kerteng nyalade HSBT Moyong. Habakren silap thai bor uba Shemstar ulong ba uyakun yakanik election omtang bonlong kum ki he kihan hani ban pet yak jingdan kam kirit kiria. Nalagata ulong ru ba kajala kadai baduk tam hendai kat ba kilong he kiruspa ki shong hakishuki bat kimdan kano kajing snei ya ki bakurdu. Ulong bakidon ladon ki an ha district council banyada ya gajat benriu ha kabaide ba kayu pateng ka kendo ka siap hendai omdan ba penan kam hok yaka. Form of vote of affirmation. I, Shri Shamsar Renja, having been nominated as a candidate to fill a seat in the 1511 Moprem District Council constituency, do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear the true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and the integrity of India. Hadian bawan file nomination to ada kababura me pista mangan kren bura ta kababura me pista ni kong ba don hang ni ban rap ingi kun ban yo ban pensai lembang jong pisang ni yo ban pensai pat ba ni kong ai ngoi bre bo snai ngi bo ailat khamtam ngale bo mat bun gijing e andai what happening gijing e ibakra bang ailat hadu kan kasi bangan yo ban file nomination ta kajing mut jonga bang mut panyakun ni ke election bang sumut namenta bang long hal ni bagi bre kan itu itau maka jingkit ke bakia kalau dan mentah hakadi kasi jentia tuni larang yim kendet benrio mentah ta kan numpai nasional ke pete ngai senai ki kelong ki kena ki banang red kalau we jongki kan paisano an betai bisa kan paisano kalau we jongki namar ngai kata ki nong yalam ki dan ki suya betang yelade serum seneng pitep nam baka jela jongi ke baduk tam ha kadbau long han jongi pa di barus pa tam bala pernah hari India hi berak we ni de ben perkat hi mangi kum ki khasi be jentia kata senam layak la dan sifau katan la dan alfo senam chano chief minister khasi ta da ka jing tumu jonga banwan hakan election kalau ngakwa bangin ya teli para khasi be jentia kamtam bangintep baka ai kanong rem jongi bangidan mentah hakan klemat atau wan CEO syahat tu ya cerum seneng hai pila ban long try mentah la hakan por klemat ngimla ban kendet ben rio ka ba ai ini kadikan tu yung kalong para kasi ba jentia to ya teli to kendet ben rio hakan klemat ailat ya kenam bahkan yo ban le ai na banta jong pi lengba ka district council maka district council ni kadi ka baningkong kabangal kabala banyada ya kari ba ya jinglong jingman ya kendau ya siap ya baru ki jingdon jingam jingi lengba ka district council hi ki bawan khai ki bawan pateng de lengba ka district council ni ki sayo ban yo gzat tagadaw ka baningkong ni de ben pinklan ya ka district council kumbakin nong yalam jongi kila adap kran kanong rem jong ka knam kalong banri ban sumar ban ket bat ban penkuat yang kiki jing duna ke beladap kalau ngomnya ba an pensai ba bisa ka an jong ke district council kalau don lupa andai ngai kertas nam omdan ba pendan kam hak ya ka an ladang pendan kam hak ngam terai ba kan long bakin dan pat ka hadu kat neki pilai dak mat lade kat no ka jing saban ben jongi hak kam khai pateng ne hak kendau ka siap ne takadaw tak ba dingkong ak pat pat ba wat num perkat tang namenta lade simet wat num perkat tang namenta ka jing sobha ba menta perkat bagi khon ki ksio kidan kiban saya thok ru menta kin siyo kelong ki khon yung ki kelong merau ni kelong try ne hari lade na kata daw ngong ki kela ka bamot kendet ben riau ya terlilang ka we la ngong ngai pi la si pos na menta nyimpat yo chi minister kasi atau perkat kai beliau badai ba kejing bam dan kejing teli kejing wan jonga kan ka kenti kalong ba kumbang akular ki pajba ba kumno ngan la bangan pen khoj ka yo ka hat bangan la kumno ban pendiang ya ki khasi bakin yo ka kam ka jam hakayo ka khai ka pateng kumbaong kinong yalam jengi ka ai ka bag dan kam bala kila de batai lupa kinong yalam kanong rem jong kham kalong ba ka ai bakidai ka benta jong ki khasi kamut dia kata ngin nang banjur bangin yo ban long try kata hi ba ne ka baningkong ngalong sipang ka banyada ka kendau ki siap ki kaan ka banyada ka khai ka pateng ka bapila tep hi ba ka we belingan sibuk kan ong ta mga piser pitep seram seneng piya hi hai ngi yo ngi ban khai da kaman la lut ngem yo ada nakata daw ngakerpat det kiba song dukan kiba bakin gendet pen reo lada pikwa banang khambet khamjang tin yo ka yo ka hat ka badan balong trahi dalade pikwa ban yo ka hat ka bakhoi ka basuba ka baki breu kindawan na ba kinong ade ka yo selong ka yo hadi khasi ka dei sia ka bakhoi andai hatok khatsi kitu kinong alam kibil adon lupa ya yang menta semuk yo molong pai kanu ka jingte ka yo molong andai biang gumna ka kadeka smart city kemleran
Ngatengan orang pergi lelaki ai ngak jing job ngan pen isya kata ka jing long try bakin daya hayo hadu kindan kata jing sngolong try ta kinya cha dikasih jantia balak kowe kindan jing sngolong try dia kan dia keren abang ta apa ka bodar kat nungut ki belayap ki para dok para senam dingi ndenga tengah orang bangan delong aku MDC nganum sya dadi mengahi bangan let situ bodar ngan let banyak keren bad ya ka sarkar ngan penbuat baka dai ben penyabet nya ikan ya di bendon ke jing su beli melawan penbat kai ka pamla wala ka sarkar kaman boleh ke pentame ingi ki pajba kamtam ingi ki khasi ba jantia boleh pentame ha mentale la sipen apang daki egi basneu sudah basneu sudah to angfi kumno ki dang ba snang ki INOC ban play one store kim berkat se ki to ki kena ki ban sayap no to ha berkat kasi ba jantia bun lagi one store hala ciki wi district finami ka bamut dia ndre ba hato hapor menchua ki sap ban play one store ha pen INOC kinum INOC balai mentaki ai katu ka kapan paul pai ka jingtrat legi de doni ha kabar nginda pej bina nginum sya nama katu ka jing doni katu ki business ki ba myo jing mentoy yang ki khasian ka kta ka kya beli dakila kta ka koi ka kya kala troing kita bende jengi takadau ka kita ka nurem ka ba ngadan mangaka ang ba banla kita kamba